toh kendia dia HBD bat kene ka benta jong kene jing yakhi ke jongi te nakaleng jonga bang ade nong kerchan jong UDP HBD chapo soyong konferensi te dang mene hing la yo ban phone ya kini ki he jong ke UDP BD ba soin BD MLA jong mau sanram dang ta iba ima kermen celah badia UMLA la jong te hadin mangang la ong ba balai pi donut mau kumne namar ba ya kene kamat iba Gemino Jadi sekretari jongga UDP le pensyai ba hapok manifesto jongga UDP ro kadon banyak hi kan ka reservation policy. Te dang mene perkila jing tip yang ba ngin in don chua da meeting ngin syong kumbasa baje sau siteng i hapok office UDP nang ta kin sai rai nang ta bikin wan da group chane lani bikin rai da kum kum ngat ngam tip te giong bangin rai da group. Te nakaleng jonga ngakerpa diki madalong kabala weng ya kata jing semua parti ya kan kapor margani ka digamat ka ba kata ya ka jaj bendi jongi hi berkawe baka UDP ru ka dei ka sangrilum ka badan la jong ka manifesto badan lang ya ka reservation policy ngakwa begini ki amale baro kada arngot kinwan chane da kata jing bom snow ban ong ba kide gi member jong ka MDA margani ka digamat ka jing hi jongi ya baro ka we hi ka is ka si hill but janta hill te ngakwa bagini kinwan chane bekum ubriu ubasyong hapo kabri uhinyau trap wengno ataka jingsno bangade UMLA bangade minister bangade u dukat jangga MDA tai tai bakdian